Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Haga arpun reu tarik mentau nai weng arajar kat kendai kinong kit kam jong ke Shillong Sports Association kila hiar jurip ya ke jing pentrei ya ke madan first ground kabadan Hapolo Shillong kabadang ya chai menta ban penbha ya ke benta jong ke madan barok kawai. Hagani ke jing jurip la yalam do presiden ke SSA uba SK Sun uba dai UMLA jong ke Mauplang constituency ringkat ke jingi don lang ru jong vice president uba RD Khar u secretary uba SS Rapthap u assistant secretary uba DL Nongpri u treasurer uba P Wardri u football secretary uba SM Lengdo bat kiwe kumban syukudau hang ni gidang don bun saki wei pat ki rang yelek kai bakan sai na ke jela Meghalaya kiba kentup na do Eugene Lengdo u Aibor Khongji nang tau Redeem Talang u Rupert Nongrum u Jakishan u Seitia bat kiwe kibarang yelek kai hado menta kibalami na kani kamadan ban beteng ya ke jing yelek kai jongki haki club bapau khmat jongkari baru haga national team jongkari India. Kajing temu jongi hi lomba kini ke council bertema jong Shillong Sport Association. Kalong ban yelek kat balak ban pendep no kini ke first ground kamtam ka playing surface marngi bahkan ni kamadan kala penong kala ai kam ai jami ki babun ki kena samla jong kini ka than ke jungi kam tam na ka state ni me klia bro ka we ki ba mi shabar banyilek kai na ka I league ki ba mi ba shabar banyilek kai na ki ISL club ki dei bro ki ba lek kai hang ni na Shillong Sport Association tien rei ka basusi ka long pat ha ka tu ka por manga ngadang lek kai ningkong hak third division ni la kai po ketika third ground ke bala mentala penlong artificial turf na dep nang tu pat second division ni la kai ni second ground but onda ni la pai first division ni la kai hang ni te henry hak tu ke po ke third ground ka khamba ba ke second ground ru kam dolong balong menta ke second ground menta ka long kum ka jaka ban pelong commercial banyak kamai pisah kam de show ka jaka ka ba on ai kata ka jing hikai lani kata ka jaka ban pelong ya football tournament kani second round ka kam sniu ban kinu ki madan ba pilek apo ka jela ka jongi lection nong kendong pinlap ba kani ka madan ka sniu sispa sya banyak ka jaka spon nong kendong tenrei ka first ground ka long ka target jongi ban penbahai ka playing surface bat hadin kata pat banwat kilat kilenti ban pendep ya kini ki artili ki wing nagam ta kani ka auditorium kani ka gallery ti mari long nilai trilang barok khoi kum ka collectively nilai shim ka decision bangin penbahai kini playing surface hoi impat don ka pisaru henry ladon katu kat ni nangi ki baladon kata ka cing temu ka baklaing bangin nang ai kliang ya Shillong Sport ban penyak ka kam pentelun ka kam bat menta ka cing pentelun ka kam ru ka Shillong Sport omdei bayarap menu ka dei lemba ka cing kluit mensim jong katu kat ningut ki member ki ba irap ya ka ni ka Shillong Sport ka bakan long kat ni ru menta ngila depti kinala namar mensyam don nala ngila depti kinala menta labyang ta ka insa ai no sa ki mau bantap na jrong ki slap menyikot kin pareng bat lembai kitu ki slap hadin ngin chip ya kini kondo ngin bu ki mau nadap bu ki mau ngin bu ki siap bat ondala dap penbiang nya ke level ngin wan ra natural grass carpet grass ban ina jrong bat kani kan selong ka we ni ki madan ka ba biang ba banyilek kai naga menta kini ki kena samla ki jongi ki ba aspire nang ni ban mi khmat pat ya kajela ban mi khmat ya ki I league club bafir ki ISL club bafir bat kumju ru ban long kum kata karensan bekin yo banyilek kai na kariru kumju tingilai tre shitom kini collectively kum ka council burok away ngilai tre shitom man penlong kam ya kini bat ngingech scam ru ba ka target bangibu mangi bal shamsnem kani kan long ka jaka ka bangin penlong no ya ka first division main lek kai hang ni bat kumba PE menta kini ka lighting system ru kambiang ngihap man bujeli kini ka lighting system ru bat ngangit snem la sham snem kamut 2020 ngilala bande na ka menta kini kamadan namar ka long bodon kam iki kena samla ki jongi ki ba aspire
ban nang kiu sejrong ha ki babun ki benta lembaga ni ka jingile ka football ka bak Shillong Sport Association ka ju penyeliat ka bagi kon ka Shillong Premier League te ka jing temu jungi ka long ban lembaga ni ka Shillong Premier League ka bak kendok ka Shillong Sport Association ki kon samla jungi kenyok man pen i ka pertai ya ka sap ka pong beki kidan kenang ba kani kan long ka lat ban ai kam ai jam ban penyok kam yo jam yaki lemba ka football ka sap ka pong beki kidan lemba kani ka jing le ka football hakani bangla shimti mangi ngilai syong na perkat baka jing temu jong Shillong Sport Association ka long ban ra yaki kena samna jong i sejrong te henry lada ka sport council ka charge no ya Shillong Sport ri wajar cikim na ka Shillong Sport kan yo bisa namar kumbai fi i mentai kinong pikai chete dum dan chu dan ang yo ban pelong hang ni kinong pikai ki bun nei chete kinong pikai kem don ha ba kinong pikai kem don ngin lum pisana henry ka charge and ri wajar hisun charge ya ka yu ha ka jing shisha ka dei ka kamram jong ka sport department ban ai ka ketika diang ka ketika mon ya ka Shillong Sport Association ka bala wanra shibun ba ki player ki bami nang ni banyelek kai na ki club repair jong kari India